ai gejungi nimdon ai ban nga sumudur balano kan poi kapor baga district jongiru baga state jongiru kan poi hadu gani ka level kabalong lem kum kini gi paralok jongi pagbabayan hoy kum ka voice of the people party ni nagalang ka party kila pelat ru ya ka manifesto jong party ya ki ai ki matrikam ki baga party kan sale kamtang melembaga nika MP election nagar pa be phiwai beiwai ke badan hangne nada phidan ka por shobha pule ya kan nika manifesto jong party tei naga ai ka ba ka party jongi ki affair na ki wai ki party ka long bamangi ngatip hi banadu bastang mafik pai ba baro bitip bangi yang halar ko wai kinong rim kata gadi ka clean politics na tharai ladang ya kren nya kata ka clean politics baro hi ki political party ki ong ba mangiru ngimya ai pisa mangiru ngimya thet breu mangiru ngi persyang pania jagal ti ka babe hendrai mangi baro ngitip ka jing sisa ngapai jauh ni nong elam jongi bat perlok be ya galin don lang jonga ka ni voice of the people party ngong epi ngalo yo gijing hikai ki babha na ki babha taw na ki nong elam jongi ngapai ya gini ki MLA jongi ki bla job kum jongi ba arden nang ta kum jong iba adalbat lakatus nem gilalong MLA ngaksem iba kita ispa le jong ngala jeng jong ba arden kayi ksem pastar ada ngapai ya kayi jong kiwe ki MLA shisnam kilong MLA kila tay ke building kana photeli kane gadi jingkli wa mangi kum ki pai ba ngedi ban pej ban ngedi ban bo ha jimur jim perkhat jongi pai ba me lada usakri ubasakri ha pai ba ubam tik tang daga tulok MLA ong unnam yo ban tay building tang ha ka sistem jong jong MLA katulok MLA ju kan biang le se tang na ta ban penbit biang ya kayen kasem minta ki khon ki ti ba de ki don kam hendrai om dai wonya thet jaka ban yale business bat kiwe ki ba upai ba hai ula sakhi da laga joga khman pai ba be ngasukwa banong epi bahaswa banga ngandrung saka voice of the people party ngadan gawe ki ya kundo pad wei na ki leader jongka ngamong leader wei na ki dukhot jongka NPP te ha kata ke jingya kren ngala ong yo ni urang ba hoi wala ada kanika juk jongi la ya kumne banya sam bisa banya ai bisa kanika kam politics hendri yanga halade shimet tenga smo ba ka jingya tiblem jonga kamsha bangan nong urang sam bisa haga for election te uni urang ba ong te lada phi don kum kata ka jing snow te phi me de isnam phi ber ka politics wonga ong phi me de met ber ka politics te ngalong ngapan ngong halade to kat ka bama phi snow bet ban bishar ka shong hapi henry ngong ya phi ba ni orang ba dei ba ukren ne kini ten na kataw ba ulalot pisa na kataw ba don ka pisa sipun ban ai henry uni orang ba ukren da ka jingdo jingkermen nomor bolo iwa kan ni jing jersey kadai ka pamangi ngim la shu dalai ru ban yale persya na kata kadaw uni orang ba ukren da ka jingdo jingkermen hendrai lang ba ka jing wan jong ka voice of the people party ngayo iya ka jingkela ha kom perkhat jong ki pai ba na kata kadaw ngayo i ba ki pai ba kimi shakmat piwan kumne ban ay ka jingkershan ya ka voice of the people party pai ba be ngim dai bandu jingkermen ngim dai ban kertiang din hendrai ngin ya rengka bat ka voice of the people party knang bangin ang la ban pen kelabur ya kene kari bat kajaj benre wajongi tolong ka ai ka bas nusi bantip bagi tu ki orang ba ki ba mangi da burom e asnong thau teng ki dei ki rang ba asnong ki nong elam asnong teng ki dei wat ki nong elam balang hendrai ka lang ka bas nusi adu kata ba for election dei maki walai sampisa bat katu ka pisa dei bagi ba ai na ka benta ba pang ba stom kumni ka tayo fi katu ka pisa la estimate lupa magani gede ka baikiat Kadai bas musi. Bagi tu kiri orang ba kita mangingila buram kum kinong kedaw nanti kinong yalam kinong hikai ki samla akas nong ketaw dai makipan ban mahikai yang akan ban samkiat ban sampai sa for election. Kadai bas musi. Hendrai parlok bayan nyong epi bangidang don ke jingkermen nada pia trailang rengkan bat ka voice of the people party. Haswa dengan syong pada bayan nya suka ban penkenal epi.
badon wei urang ba na kani gadong kathan gijongi uba tung kadong berkathan jongi ngiap ngatrai ngila ya buram bahai ukum wei ni kirurang ba Hendra inga shu ikendet haka social media tip ke ega bakta ega jabing jong ni urang ba baula ong yakini kentin ke bakta madjong ya ka longer nien jong wei na kinong yalam jong ka Voice of the People Party bat kata ka kentin ka daong ka bakta yang agalong ba uba arden ubiang ka kle bat uduna ka tedong hato pa ba fisu tenat ba kumuru orang ba unkren ni kini kentin kadai ke basmusi ngong MP kadai ke basmusi ban ngong MP masukwa ban bu ka jingkliyo ni orang ba bamano ni orang ba ulale smai ka tedong ba arden ba ulat tempa ka tedong ba arden ka don jingduna kani jingkli ka bang akwa ban po ni orang ba bat bang nimpa dalai ru bakum kiri orang ba wala tang idon hakano kuno platform ru ngakwa bangin kren da ka buram ka akor panginang bani buram mar kelyang pai ba we sa hisen ngakon ngawer hi baro ngala judan lang bat ni doktor Ricky aja sengkon udai orang ba ubodon ka jimut jimpar khat ka babej udai orang ba ubodon chisha ka jingthang ba kaman sem ban sakri nakan mau ikawi kentin ba doktor Ricky aja sengkon yong hanga ba ganjo yong ba upay ba ladang job upay ba ura penjob yangi om day nakadaw bangi thet eki om day nakadaw bangi aipisa om day nakadaw bangi don ya kaspa henry namar ba upay ba u8 ba usyanya namar haki nongrim giba mangi don nakata kadaw dalele ru gim day ban shet kala ya kajat benre ba di upay ba pay ba 8 dah kini kinten kublai sipun kublai si hajar mo kawin magkapriyan subhaya paro aware pagkapriyan subhaya paro na manangalim sa Voice of the People Party yang roy kani roy bangidan ka jinget bangitip badan subuan kiriu dan akor kibakwa ya kababha kibadan ro kiway pat political party ngong nakabata jongki mina na to political party pek ya history jong to political party bakidon dalam pila ban syariah ya kan wan alim ni trilang baka Voice of the People Party bagian Ali to nafsan sipan Ali Ali Laiban Laisir lewat tebak in peta edau nagatai Dr. Ricky AJ Singhan in peta edau nagatai pra bangidang community pra ang tabangin pra sa Delhi Henry one election MDC ngin percuma pra hapo district council one election MLA Rania Syakrat ni up community mau pra unsyang hapo secretariat kata lagi tahu macam mana tapi ngin Malaysia Premier activity ni bagi kita live yang lain Kasih mati dengan slow yang besar dengan pi. Hapra. Kumaisi dan ubay. Kali jingoy. Kumaisi kita buat kelawan. Kipai bakidap lada omboro kipala rai lupa noi lapuni kipala rai lupa game le ran nyem salesu atau rakti kipala rai lupa akan ni kecinalang kepala aku aman pet ang ni paro ni bangila rai lupa kenomar kata ai lạc khendiam ti